Hakanegi Yugirish Bakui, Tangin Duwai, Nabinda, Jingo Jinga, Jung Shilda, Mary, Sangria, Duairu, Nagabinda, Magdalene Carbani, by New Jingo Jingia, Duairu, Nagabinda, Dameki Shilla, Kajingo Jingia. Light sparks of light. Jisu hakanega step kam dame hakanega sngi bangi kin ma burom yau Dominic Bakui unang yalap upaunam jong perthe padu bela sengru ya ka sengker pang ban yalap ya ka kubor babha shakir lengkerle minang bu ya ke jing demu jongi baro lembaga jing ya sai lem jongu idwai naga binda ka Bible convention hakanega sngi sai jain ba ka bor Jisu nam pau habar ki bru ki bawan chimenda kamjuru kaba ni Kerku ia ka maudong ban sna ia ki ying temai haba wan provincial ban kerku par duai rangkat par ngi duai na binda bar ke jing demu jongi ha kerteng upa baru kon baru main si embakoet amen ka jinga e jongu trai jongi Jesus Christ bat ka jingi jongu plan lem bat ka jinga silak jongu men sim bakoet kindon Rengka berpi barom, Rengka berpiru. Ko himen ko para tongin tangej por ban panmap nagabinda kilait jungi baro. Kam kerpang halor ki pop ki sang jungi namaru Jisu ay yakabor hawu Petrus bakui ban te ban lao. Tonginang IT elade shakane ka bor kabawan hiya shangi lemba kabalang lemba kane Eucharist bakui. Bangin long ki kun palait luit na bar ka jing te jing kum na ka jing im ka jungi. Jisu ba in ngi IT hame ya ki jing e jungi bara ya ki pop jungi bara ka jimlin bas new jungi bara pamen palait luit yangi ta ka bor jang ka snam jame nga palam How labor and born barro, but they have been ko himen ko para. Bangalale pop shipun daki jimperha, daki tin, daki kam, daki jingle plet, daka jingle palat chunga, daka jingle palat chunga, daka jingle palat bakrao chunga, namar kata karpat ki Maria kokoi, kapaya sa kate soti, ya kaya bakoi, padapi ko himen ko para, panduai ng bata chunga. Ublay badan bor baro ni sene yangi badan dalam mahapigi pop jengi unyalam yangi shaka jengi mbam jekut amen
in nia duvai ngi bu ya ke jing demo jongi para lemba ke jing ya silem jongu Dominic Bakoi ngi ai thiro ya ke Bible convention hagane ke singi sai jain ya father provincial iban savan kerku ya maudong ban pinkantang ya ke jaka bangin na ya ke ying temai na ke benda ke retreat center ngi duai ro na ke benda ki ba pangi ba shitambaro ki ban savan chimenda pagabor jisunam pau haki baro Kotrai to ai ba u Dominic Bakoit unirap ya ka balang jame da ki jing tawa ki hok ba da ka jingi kai bani la jongu ba to ai ba ma u uba ula long unang yalap ba pawnam ya ka jing shisha jame un long yangi unang ya side ba don bor da utrai jongi Jesu Kristo kon jame uba im bat sensha renkat bad me ha ka jingalang kawe jongamen siem Bakoit Uble Junom la Junom. Amen. Kajing pule na kitab Jeremiah. Kalong ba lai puai di khoda puai du lai pusau. Hakmi la poi kaya uang turai. Abangan saya te jutang bat hamai bat kaying Israel bat kaying Juda. Omdei kum kata kejutang ke Bangladesh te bat ki departemen jongki menba ngala patin yaki daki kti banwan yalam yaki nari Egypt. Nabaya kata kejutang jonga kilapan keny. Bat ngalapan I yalade pengadai ukenrat jongki uong turai. Nrei kane kalong kejutang ya kaba nganyate bat kaying Israel hadin kito kisngi. Uang usurai. Ngan siap ya ka an jonga hapo jongki. Bat ngan tho ya ka hakidonot jongki. Bat ngan long uturai, bat ngan long ublei jongki. Bat maki kin long ki pat jonga. Te en don kam shu baman la ubreu undahika ya la para marjan bat ya la uhunmen para da kabaong totip ya uturai. Namba baro kin satip yanga nadu barit tam na ki hadu bakrau tam uong uturai nabangan samap ya kijimom jingboman jongki bat ngan om ken maushu ya ki pop jongki kaktin jong uturai Banyak spa like Spa like front in dry anti-phone bar. You record away arm after that.
Upat pendep laki kular ulai ke baro da kajingi. Haleluya. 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 Utrai dan rengkat bat pi. Ka jing pule na ka gospel bakoi kat kumo Matthews. Ka buram kami utrai. Hakata kapor habau Jisu lalet syakatan Kaisaria Filipi ulakli yala kisendran kibreu kiong ayu bau kono breu udei uei kila jubab don kibaong Yohanes Baptis kiwei pat kiong u Elijah bat sa kiwei pat u Jeremiah lane uei na kinong itu lupa ulakli yaki pipat piong ngalong uwei u Simon Petrus ula jubab melong u Chris u kon ublei baim u Jisu la paiktin hau sukma pi ko Simon kon u Jona namar omdei ubreu bapen pau ya pi ya kane hanrei u kpa junga u bahabneng ken te kumta ulong hapi Pilong Petrus, bat halor une mau siang ngante ya kabalang jonga, bat ki kerdop kadujok kin omla yaka. Ngan ahya pi ya kisabi jong kahima beneng, bat kat ya kaba pite ha kepertei late ha beneng ro. Bat kat ya kaba pilalau ha kepertei lalau ha beneng ro. Nangta ulama na tenge yala kisendran bakin om yatu breu baulong ukres. Nadu kata kapor Jisu lasdang ban pen I shna ha kisenran jung u bau dei ban leit keleng sha Jerusalem ban unsha shitom shibun naki temen kisan kiling do rengba bat kistat an bat unsha peniap bat ba en penmi pa di u ha kasngi kabalai Teu Petrus ulaparing ya usharut badlos dang ban mai uong
ublei unom sha kotrai kane kamde banja dalele yame Henry ulapai banulong hau Petrus jangai bak nanga ko soitan pilong ka jing pentot yanga namar pimdon hakaliang jongublei Henry hakaliang kibreu ka gospel try ka jingiro yame Christ ko himen ko parabe how try Jesus Christ haka gospel minda kas ni yus ngo ya ka jingi kai ba ka jingai bor jong Jesus ya Petrus na marba ula peni how Jesus pa ungai sisha how u baru Jesus la pen scam ya u haka jingai da ka baiti ya ka bor ka itiar how u kum ka dak ka shin jong ka jing senshar jong ble haka parte lemba ka bala pada habangi puson jiliu ya kane ke jingai bor jong Jesu hau Petrus kane kalong ke jingai bor jong Jesu yangi baro ki balong ki dakot jong ka balang bakui pada Jesu on ya ka bapelate ha ka perte late ha beningru ya ka balau ha ka perte la lau ha beningru kane kalong ka bor bante bor ban lau u Jesu wanra yangiru ya ka ju kane ka bor lembaga baptisma bad bante balau baro mangitip kumbangitip kibriu kidon hapadeng ki jingte jingkum pan ngidon ro ke jingang nut halor ke jingte jingkum babun jai tha ke jingim jongi ni snosir ni ting ni kuslai ni angnut halor bun jai ke jingte jingkum ha ke jingim jongi badu Jesu wan da ka ban ai ya kane ka bor halo jongi kramba ninduk long ke balai fluid bad halarangi puson sha ke jingi kai jong ke niam ju ha kawe ka ko talmud bad ka batai shai ka dar halor kane ka jingmut jong ka jingte bad ka jinglao bante ka ba mut ban kanglad yano bad kumjuru ban lao ka ba mut ban sha yaki brio banai jimbit yaki brio ban kot yaki brio shaka jingit ne sha kano ka jingla kabamut talmud kabatai shai ka dar ba kadon ka bor ha ka niam juru ban kang yaki brio ban kang bad ban sha ban pidiang bad kanum pidiang kane kalam ga bor kaba ujisu ula ai hau Petrus but don bor na padeng jongi ha ka jingim jongi rungis ngautu bha kabalang kadon ga bor ban pidiang kabalang kadon ga bor ru ban kanglad habangim yaid katkum ka mon jongo blai katkum ka saindur jongo blai katkum ka jimpan shai jonga gospel ngidang kanglad ya ka jingit ublai ha ka jingim jangi don buon ki brio ki kanglad don buon ki brio ki don hapadeng ki jing shatte shakum namar ka jing snow jangi namar ka jinglong jangi namar ka jimpar kha jangi namar ka jingle jangi don buon ki brio ki kanglad ya ki wai lemba ka jing mutlop jangi lemba ka jingdom jangi lemba ka jimbetar jangi lemba ka jimbam kwa jonki ban yasuk ban yamma markelia bun ki inga sem ki don hapadeng ki jingte haba kim streshu ban pidiang yaki wai haka jingim jonki don bun ki brio ki don haka jingte nama jingte jonki jingting jonki don bala shatte namar ka jingti don ki bala shatte da ka jingkusulai don ki bala shatte da ka jimli basiniu don ki bala shatte da ka jingdom da ka jimbetar but bun jait ki jimli basini don bun ki brio kim sha yaki wai kim tre ban lao no yaki ke baro kabakilate don bun ki brio ki batte yaki wai lemba ka jing perka jongi lemba ka jing rai jongi bad ki te yaki hakata ka jinglong ka basiniu hakata ka kran ki kana jongi but minda u Jesu wai bor ya u Petrus bangindup long ki brio ki balau yaki brio na kano ka jinglong ka bangila
te haki haka jinglong basunyu jongki ne haka jim parkhat jongki haka jim bishar jongki haka jim bishar pinrem jongki jongi bon sin ngi pin mong yekiwei ngi pin sonsi yekiwei ngi pin jinjar yekiwei lada de hapo ki inga sem jongi ne haka jingem shimet jongi haka jingade jongi bat ki parabrio ngidang ia lembakane kabalang katarwa ayu hangi kabalang katarwa hangi kalat kalindi ban light luit khabangi puson ya ka gospel ki brio ke badon ke jingdom jimbetar ki bam tre ban yasuk bat ki brio ki bam tre ban yamap ki brio ki de ban sautu kalade ka por bakin lao no ki brio lese ki la ban long ki bahinga sem jonki himen ki para jonki ki marjan marpa jonki ka balang ka penkan mau yangi ngide ban yasuk badu blai badu petrus uyang kum ka dakashin jonga balang badon kane ka bor ban te yangi badon ka bor ban lao yangi minta lemba ke jingya selok jongi lemba ke jingir jongi lemba ke jingkongo ya ka balang bat ka bor ka itiar jonga balang ngidang yai lemba kane ka process bandup light luit na baro ki jingte jingkum kaba ngilap pediyang na mar ke jing tolor jongi na mar ke jing sunio jongi takaba mod ka kentup ya baro ke jinglong jong brio kentup ya ka pop kentup ya baro ke jingmong mensiam kentup ya baro ke jingle jongi kaba man kasni kaba mod lemba ke jingi ya ka balang lemba ke jing kongo ya ka balang lemba ke jimpediang ya ka sakrament kai ka badang jia hangi ngidang light luid Henry lada ngirai bente ne kangla dia kiwe ubleru in kangla yangi penyopediang yakine ki jinga e baro bun ki brio ki kangla haka jing barkha jongki haka jing long jongki haka jing snow jongki bat lemba kane ke kom ki kala long ki mrau jongka pop mrau jongka jing snow jongki mrau jongki jimblin pasunio jongki uji su kot uveringi vai pai vai balong ke baya sulok bat ka balang balong ki bab sha ye ki veru ban yomad ye kane ke jingit kabang yomad lemba ki bahalor lemba ka klidu jongka balang balong o petrus bakoi tongin id ya jisu tongin it hau jisu tongin ang duain adu ka donut pangin dup light lu na ka jingtai jingkom baro kabangi karlut lemba ka jimba kala ka jingim baro kawe jongi jisu be it karku kardo yangi pensle yangi pat light lu yangi bad light yangi naga jingte jingkum baro badlaw yake baro kabangila te namar ka jimbam tip jongi jimbam sautu jongi jinglam mutlab jongi enyaro ya utrai Jesus Christ tongin plai ka jinget ka jongi nganget play baro nang tau ka bening pat ka kendo but how Jesus Christ kun mamarwe jungu utrai jongi yau bala puna men sim bakoi yau bala kana ka Maria teisuti yau bala shalabin o Pontius Pilatus la sanat panayahu la yap la tap yahu ula hyasha ki baya hagasni ka balai la mi pan ki baya ula kiyo shabane ushong shakamon blai pa badan bor bara nang tha benwan pa ben bishari ki bayim pa ki baya ngange ko men sim bakoi haka balang Catholic bakoi haka jingya silok ki rikoi haka jimha ki pop haka jimmi pa ka do haka jingim bam jikut amen. Amen.
ya dwai ko himen ko para ba ka jingknia jonga bar jampi kallang ka ba priang hun ha ublayu pa badon bor barro to trai dengan kia di sompi na berjalan dengan roh tertentu kejemuto yang ini berbalang berjumpa bahawa da ka jinge silem jongo Dominic bakuit tos ngausene ben shashkar ege jing duai ki bangi terwa hame go trai pada ka bor ba krau jonge ne ga jingkinia to pen klain ye ki nangeda jonge jinge da ka jinge da jongka jinga e jame da u kris u trai jongim amen Utrai undon rengka bat pim to kentil yala ki doinut tongin aingu ya utrai ublay jangim dashisha kalong ka bashong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu ya me kokin rat koppa bakuit koblay baton bor bat bam jikut lemba utrai jangi Jesus Christ namar kumba hagas ni buram janguri ku jame u Dominic me ai jinkamen hagabalang jame kumdaro me pen kalain yaka daga nuksa janga jingim bakui jangu me hikai yaka daki kindin ke jingelap jangu but me ai haka yaga jingada jame kum ke jubab yaki jing tuai jangu but namar kata rengkat bat ke kinhon jangi angel bat ki rikuit ngirwai yaka jingruai janga jingero yame but ni pen bana kalem sange Jisu hakanega por but nginang trang yaw men siam bakuit halo chongi bangin dup yo ka bor lembau men siam bakuit ban lait luit na ka jingte jingkum baro bangin lang shisha ki kun ki ba it yaw Jisu bat mane yawu bat kongu ya kabala da shisha melongo bakuit ko trai katamay jong ka jingkoi baro namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing terwa jongi da ka bapa ya umen siam jame kum ga umje halo jongi bakin kalalong yangi kammet barkasnam jongo trai jongi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ulapdiang yaga jing shashitam ulashim ya upu badaka baingu yame Ulakidia yawu badala ai halage senran u ong. To shim batobam na kane pi barro. Na markane kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benta jumpi. Hagaju ke rekomenda la bam ulashim ya kakuri bada ka baingo biang yame ulaya ka halake senran u ong to shim bat di na kane pi barro namar kane kalong ka kuri jangas nam janga jonga jutam batemai bad bam jikut
ya ka ben pen mi nagabinda jampi ba nagabinda ki babon nagabinda ka jimmap ikipop to le ya ka ni ban kan mau yanga kusnam bakardor jungu Krista pen kuid yangi pen kuid ik mensiam hadim pen kuid pen kuid pen kia yaki bapangi bashitam yada yangi na ubamen kajing maya jong kajing eight Tasin bagi bam yuleu bagi dia kale kakuri imen belaga jing yap jong mekotra tata lumenwa namar kata ngi kiba penmenda ya ka jingya bat ka jimmi pha jangum ngi tarwa hame ko traya upo janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi kiba bit benya hakama jamme bar ban shakriya me da ka bas ngevret ngi kar padia me bangi kiba yobinta hakamet bar ka snam ukris ngi long kiba la penyat likawe da umen sim bakoi Token mau ko try ya kabalang jung me kabla priang hasatla ka perthei ba to penjana ya ka ha ke jung e rangkat ba Francis ukpa ba ko jungi Wilbert Marwen bishop jungi ka kan hun ki bishop ba baro ki lengdo token mau lem ru ya ki hanmen ki para sunrang bat kan thei ki baliathia dak ba kermen ya ke jung mi pat ba dia baro ki bal klat no ha ke jungi snei jung me to padiang ye ki sha ke jung shai ka khmat jung me to isna yang ibaro ikrpa de me baringkat bat kamaria thesoti bakhoj kakmi jong blai ujesa bakhoj ukoram jongka ki apostol bakhoj bat baro krkhoj ki blapen sngo bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing im bom jukot bat penginira bat pandon borom ye me daw kun jong me u Jesu Christ Davu lembadu badhavu kalong hamayu blayu pa badan bor hake jingalong kawai jungamen sim bakui barok kaburam bat ke jingero junom la junom Amen. kohimen ko para tongin duwai bangindup yomad ya ka bor jungabalang kam tame ka bor ka bau jisu la ai hawu Petrus bakui bante ban lao pangindup lait lu na bahar ke jing sniu na ke jingim jungi pangin yaserim ukris hamalle ke benta janga jingim tuairu na ka benta ka Bible convention ha kane ka singi sai jain na ka benta pada provincial ban sovan ban karku ya modong ban stang ban ya ka jing tre ban jinte ing baga bor jisu kanang tre kam halo bar ke benta janga jingim jungi kopa jungim ba happening kalong ka bakui ka teng jome Kanwan ka hima jome ka long ka mon jome akindo ba abani toy yang iminta ka jimbang jangi ka mahalagasni patama pingi kering khang jangi kumbangi rungi ma pingi belesnio yangi padwat lam yangi shaka jimpan shoy and great the polite pingi na ka basiniu to polite yangi ngi karpat ko trai na ka jing siniu barra ha ka jing spon jame toy jing suk jing sign ha ka sngi jangi Kramba da ka jingarap ka jingis ne jame ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jingeda na ka jing jinjar bara kat bangi da ngap ke melendi ka jinkarmen bakui bat ka jingwan pa junganom penim jangi u Jesu Christ Nama kecume kalong hima kecume keluar berkabram junam la junam Kutrai Jesu Christ me bela ong ha ki apostol jame ka jing suk na yi happy ka jing suk janganga ai happy wat pe de pop jangi henrya ka jingai janga balang jame Bad ha ka jing spoon jame to ai ha kai ka jing suk bad ka jing yatli kawai kat kum ga mon jame mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon bara bor renka but pim Rengka dam da ka jing idu Christ tongin yai markelia
hakmi ukon lambro jong oble ubadon gabor bante banlao bab kit egi pop jong parte so kita ke bala korcha ke jing gawai jong ukon lambrot
Tong in the way. To ai bakabalang jame ko try kan pidiang daga jingri bale na do donod ya ka bor janga sakramen bakin jabaning da ka balapsa yangi ha kanega sungi kin mal buram ya wo Dominic bakui but to ai ba ya ka balang ka bala roy daga jingelap jungu yan yarap daga jingya side lem jungu da u Chris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bet pim Ringka bati. Blay badan for badan karkuyapi. Upa baru kon baru men sim bakuit. Amen. Ya suk ban pen banai ke kubar babhajang utrai daga jingim ke jampim. Isung Yahweh. Saus pa alai pusat. Kaburam hau kpa baru kun mensim bukut bang lalong bam nengkong juntan berabot nama junam amen. Enyero yutra Yesus Kristus junam la junam amen.